Kajing temu jong ke Western Khasi Entertainment Meghalaya, kable snok tilang ringkat ko Meghalaya Dancer Association, but ke Golden Jubilee Celebration Committee St. Mary's Secondary School, rang blang ban pelong ke kajing ko opshat, balatip kum ke Grand Performance Meghalaya Dancing Competition, kabade ru kum shibenta ban ajing ke shan lang, ya kajing rakhi Jubilee siar, kajing kenjo sya umau mer basan pos nam jong ke school St. Mary's rang blang, lahap an pen kan no nakaarpun terek ugyayong syaka kendai terek ujamang arhaja arpusan namar kajing ya tingko bat kajing le anyam bakhadu ban tep dan buram ya upo katai kalong katkum kajing pentep jong uba Frederick Tongkhar pendaphang ka kenhun Western Khasi Entertainment Meghalaya kumta ka kenhun kala kenturu ya kitu kinong ya shimbenta bakin ngau diau mensiem Henry ban yai sha shipor tat hadu kate kesni ni katarik kabala penbet thamai ni ai khublei ya phi wai pe wai hakane ka por na kalyang jongi kum ka kunhun Western Khasi Entertainment hakane ka por ni wan ban pensyai ban pentip apa deng jong phi ba kumbang ilatip hakane kisngi ngilapan bana ba kandon ka performance hapo orang blang ha ka art pun terik jom tau benai arjar pesan one perform nak yang Steve cerwa but one bahagong set but kibun kiwi kijing elekai hanrei ngipan map na phi ba kate kesngi ngi haban pen kenria no na ka art pun terik jom tau benai sya ka khendai terik jong benai me arjar art pesan kidau kilong na kadau ba ha kini sngi kai tungkhu no ya ka jinglet on tap ya upop jong ka balang Catholic ha ka ba ya kani nilayo ige jingpen syai jingpen tip na kadeng jong ka sarkar India juro na sarkar Meghalaya ba ka sngi let on tap ya upop ba kanum don kando ka jinglet tamasa ka jinglet kemen le sngubaha dei na kani ka daw ni penpau pedeng jong phi ki pai ba bat kinong ishimenta hakate ka dancing competition kumbangi la pentep ba kan penken ria no yaka syaka khendai tarik jong benai me arhajar apusan ban chupen kan ma bi phi sai sisen ki activities ki jingele kai ki nong perform kin solong ki ju han rei ha ju ko por kin sendang don shushu sai ki wei pade ki bala along la kloi ban wan pensiet pensingai shushu yangi kum sun bisha nong bet nang tai ba wester kharshono kini rugi balalong kinong ruai bat ki aktor balalong pakmat jong ni jela jongi bat kumju ru bat ki we rude kumta ni kerpat nak leng jong phi ki pajba bat ngi khmilenti phi ki pajba ba phinye sha ban ngi kini sipor menta ngi khmilenti ya ka jingwan jong phi ba de ka jing pensit pensingai nak leng jong phi ha ka te ka sngi khandai tarik benai me arhajar arpusan hapo St. Mary's Higher Secondary School Rangblang.